kublai pi berok sesin pat kamir usuk kan teman tak kamir ngan ong ipi nomor ngal dak lempat dep kan yang berkom ngam ju nang wan di wan bamo ti menta kamir ka jing puli kadi na ka kitab jing start na kal nong balai ti long tentang long haba ndal amir mo bangi dan tambro argut mentangi la yem kano ti nadu usnam yum to arjan nyonde arjan riu ti nadu te snam adu mentamo ngilong prolog ngesa astang argut haga jing siangi don nyungut baro mo tang bamtai sa astang argut ti menta nganong ipi ka jing le ka jing kam kaba nga haladia ngam buria be ka jing le jing kam haladia mo handai yauni prolog bat walong ti parajunga ngam la buri isu de manakani lockdown ti mentang ngan ong ipi ya kebangale ngakam ngapeniru ipi mo ba ladang ali sa sin sinoru ikarkom la jong ngam jukler tangwa ngam jupun ibrio pan namar bale ngatip ba kibrio jungi kimde kiba long kumolong ma ya pher ba ti bonsin ki kran ben ki perkhat bet ba kilong blei la dia bat kilong bisyar mo ti nakani kadaw nga pade ngam ju penbot ngayat be kar kon majong kajing le jingkam lajong kastai lajong ti nak takadaw ba kajing iper kalong hakatahi kalong rim ti ngam ju ibenyi no ada ki pet makana ki kran makana ngam ju dom ra ti mentah kemut kajing puli kade mentah kamiat kajing puli kade na ka kitab jing start na kalong balai layan ujor ki babha ba ki basniyo tengah puli mo na kalong balai na kitab jing start Henry kim sim jong ki ruhok ki don ha ka kti ublei bat kin om syam jing sasti ha ki khmat jong ki babien ki ikum ki balayap kamut ye kani ka jing puli kamut se puli ba na hakapor ba le tep brio ye ngum to se puli ba mo tang ba kani na kitab jing start kishim na kitab jing start na jutang barim ne kibalang katolik mo kishim ya kani kamut na kani ka jing puli kadi na kitab jing start na kalno balai ha ki khmat jong ki babi ki ikum ki balayap bat haba ki klan la tharai ba ki jingjar bat ya ka jing lenyo jong ki brio bat ka jing lenyo bat ka jing lenyo jong ki la nyau kum ka jing jot chi kenyang bat ka jing lenyo jong ki la nyau kum ka jing jot phause ki sok penban haba pet ki brio ikum ki ba sya pensitom penban ki dap da ka jing kerman ba ka jing bom yap kum ba bishar ki brio yang mo ba deng doktor dong kila sya tanju khandiat khan soj handrei kin sayo ka jing bha ka babun namar ublei anda ula tanju yaki ula syam ba kilong ki babit ya uhi kom ye ka ksiar hak pajwa ula prang yaki bat kum ya kijing kenya baraterwa ula pediang yaki anda uwan bisyar yaki kin sapranai bat kin sakanthi kum ki plia ding ha ki dang khong plang kin sasinchar yakari bat kin salong kendrat halor ki jaj ben rio bat utrai un salong usim jongki junom Kito ki basania ha utrai kito ki basania ha u ki sngoto e ka jing shisha ban ki ba sham jinge ki ba skam jinge kin yaine bat u ha ka jing e namar ka jing ai bat ka jing snei ki de tang ya ki ba ulajir ublei u ap sumari ki ba kho jung u handrei ki ru boman kin sayo kanong kumbasyong kania namar ki iben ye uri hok ban kisni persya ya utrai tekat uba iben ya kajing start bar kajing sneng u im lanot
bijai ke jing kermen jongki klem sok khaw ki jing trei sitom bat omlar kam ki kam ki jam jongki ki yo ki tengah ki babiet ki khun ki badakat bat ki ksiu ki balatim sok ka thailanki ka ba klem tho bria ka ba om julie ya ki kam si maka kan sayo kanong babaha anda ublei ubishar ya ki mensim sukru uyunok ubom syamla pentingit ialah ki kti da ki kam dakat ubom ju perkhat kam boman persya utrai ya u an saai ka bainong ka bakarpang bat ka jakang ka basuk hayeng utrai namar ba uskam ka jinget usok jung ki kam babha upaunam bat uthit jong ka jing sempang jutroin henry ki khon kelim kin om penmi so bat ki khon pongka kin suja langai wala ki muslim on om don bakin snap yiki anda ki latamen kin kut klem burom lada ki yap dangrit kim don jikermen ne jing sngutingan ha ka akhir ka sngi naba ka jing kut jong ka pateng boman kalong besir kai kani ka jutang jong ublai kani ka ktien jong ublai ngasngu yo ublai ti nakani ka dawn ong ipi babuan bha ki brio mo ki perkhat balei u badeng ulong u don ke jing le ran balei mem le ran balei miki ong tanta ngan le ran kumno ya phi ki rupo ngan le ran kumno ya phi ki ru bisni ngan le ran kumno ken habang atip ba phi bisni nga ngan le ran kumno ya phi ken phi di mala ran na ki kam arsap jung phi ki ba comments ben nga ki ba comments yang are tin sang ki ba ben nga har ko ngan le ran kumno ya phi haba phi de tang karangai ngan le ran kumno ya phi haba phi de tang kinong pensoi ngan le ran kumno ya phi haba phi de tang kinong bamsap ngan le ran kumno ya phi haba phi de tang manto ngan le ran kumno ya phi haba phi de tang kinong ilam bakla ya ke imlang salang ngan le ran kumno ya phi haba phi de tang kinong bisni brio ngan le ran kumno ya phi haba phi de tang kinong penjot ngan le ran kumno ken ya phi haba phi de tang ki bayalam bakla ya ke jingmut berkat jong ki parajat ben rio lojong sto ngan le ran kumno manga phi ben ne kanong kondong phi nang berkat be trai banga ngatieng ya phi ngam tieng adu mentang ngam tieng hiru ya phi ki babar ngam nari ban kanong kondong kajing yap ne kade sipara ban nga sto na kade ka daw nga persngutho ya phi lada phi ong nga kala ka bamut ti kumno pade ketaki kentien jong phi ki kentien jong phi pade kim simlarong ka jingmut berkat jonga namar ngatip syai ba ka dei tang jing bisni bat ka jing kwa ban yalam bakla na kane ken kada mga soong ipi bakan pietu khana sepang gospel bo man ura ya jisu mo hajar halor jung ulum uang bet lada men ko ngo nga kamun ngan ai no ikani hima jung abaro hame kat yo khon jung ublai kamut unang pensoi tharai kumma phi phin pensoi nga ha phi ki bomman phi ki brio ki bomdon ka jinget skam ha ublai phi ki bomdon ka jing shania skam ha ublai phi nget ha ai phi nget u jisu hatu jisu u hikai phi kamut uang to mane nga uang jisu se to mane nga hatu manga wadeng dotrong ong to mane nga se kai ga jingmut jung perkhat jung phi ba phi don kam dere tak ka jing jot bar ka jing kwa ban yalam baklai ki khon ka bri nyutrem tang ban kamai spail dia tang ban mentoy la dia kam dei kata sakai pat ba phinang la ban senia persya ayu badeng do todong phi gi bukan tho ba yanga ngap tip rehing piasno kumutriam namar bantan arsut yanga hadu menta philala ban dei yai kam don jungmut na kata kadaw ni kenyo kato ko jinglong arsap jung phi ka jing bisni jung phi na kanong kondong omdan be itho i phi lada phi khna ne utamen ne usamla ne urangba omdan be itho i phi namar kini bar khoj ki jing thok ki jing sukor jung phi ki jing yelam bakla jung phi bar ki jing kwa ban set up yala ka jaj benru lojong dakan ma bha sulong ba phi ya comment hari umtu
da pinut wan pau dur khmat nei ngan ong ipi Muslim ra sto Muslim ra badan ngo trong kum ne hi unkran da unyap nun yemru na mta ka ben rio kumot uya be kumbru basai sto na ka ga daw ngo thu pi ekran bele ki ba bon ki ba bisni bhaya nga bar kita ki ba comments da ki tien ki ba le thik mo ngo thu ngan ong dei tang ki brio ba comment ka yo ki ba comment ni ka bam ki ba ya da kan ti ka bom dei ki ba ya kan riang ki de gitu ki ba comments persia nga tip sai bha nak ta daw ki la bandai politician ki la bandai ki sang bhalang ki la bandai ki balang ki nong ki ba shomshet gitu ida kam ki ba le kini kam ki bom dei hari kata ka de jing ya ri ko jung phi handai nga ngan ong ipi ngalong ka jing sai nga ya kumbru ba sai nga kren khana ba sai ade ubru ba kumta ada phiru manta phi ai kerteng ne ai ti ai kerteng ne uta ni kan tien tele badon buram na kata comments pede kade comments silam bakla ai kerteng ngamut ani da page ane ide do not bakhoj ide do not balui ide do not bakum ta karo comments pede tik lakum ubadeng do trong tip re comments position nak takadaw ka comments pat ka yalam be direction nyamra phimut bangang ali nyamra kumba phi kwa ban job yanga ka de tang ka kam jong ki khna kai khna thok khna syukur khna to khna thim khna bam khna yo tang ka tai nak takadaw phidi bon so tho na la de ken ka bha ka sniu ka din na la de phi bisare nga ngarung nang bun bisare phi sngo hok hala dia ngar ng sngo hok hala dia phi sngo kwa ban la ni ai nga kamot pan kre madan sto minyami ekmat ba pa basai la phimno de kata ngan ong i phi bar khot kinong kersan jong badeng do trong pat to tip ba kini ki bri ba ben bahai badeng do trong na kapor ki dei ki bate amrau ye phi ki khon ka bri hunyo trap phi ki baduk phi ki badi nong kendong phi ki ba subla phi ki ba surap kide kini ken ki ba comments percaya badeng do trong kide kini ken bate amrau ya ki khon ka bri hunyo trap ki badi ki baduk ki bade ki ba kinong bela ki bade kinong rap ki bade ki brio ki ba sa senong kendong kidi kini ken ki ba comment si badeng do trong kidi kini ken bate marawia ye phi anga so da tip bahai kata kinom nur hiru ban mi ha ba pa basai kin le be nari nak takadaw ki tieng ban mi ha ba pa basai nomor badeng do trong hi umi kum brio basai simlari jiru ong no nak takadaw film song thu no kumba phi man min phi wan pe to film rai mo mai rang ti phi kandu markhmat yanga mo phi tep ik jinglong junga ngalong kumno ngaman kumno handrei phi iru dalak jungi khman ti phi man sngothu phi ginong kandong wadu jingkerman ublei utrai kenrat jungi hi udon rakat bangi bat kibri ku basida bat kibri ku ba im sngi ha ka kam katrei kata ka kamai kaji dalam komus ablajang ublei udon rangkat bat ngi kibom jukwa kayo ka bam ublei udon rangkat bat ngi kiba im sidur ban kamai bet bat ban bam dalam komus ablajang ublei udon rangkat bat ngi dei bat gitu kiru he tang dei bat gitu kibriu wa kwa menyelam bakla bani kran ya parti bani kran ya kadustur bani kran ya kabalang bani kran ya ka kamut kita ki an perthei kini kim don jengmut na kadi kada kumut ki lam bakla padien ni yela de ki kran na kendong ki kan pak kantur pat ya ki barit baria ki bom banai ki ben khandau bat ki basida ki pak kantur sekhamat yel de kiri isyadin ndal ayap mapi ki basida yap mapi ki barit yap mapi ki baduk yap pi ki nong kendong yap pi ki nong bela kata kadika taktik bat kaplan jongki kaba sanpau tali kisnem la ya ni klem don jengkala ki kran tang na kalmiang suntur hi ka jengkala handrei lano noru kinom la banwara jengkala kadai tang ka jeng thok bat kan ya thok ka jongki na kani ka daw nga kran bit persya ya kata
Nak kata kini ki ba komen persiap bahaya kila bande ki leader jong ki politician ne ki leader jong kino ki parti ne ki leader jong kino ki taki seng bhalang la ne ki leader jong kino ki businessman ne bagi sengota bagi sengomong ne ki leader jong ki balang kristan kemur kiri gitu ki ba kwa mate maraw ye pi nga ba ki ba yalam bakla hadu mantam ne pi nga nak tarau kitieng yo do bai kan seo kitieng ba yo do nong ba kinom yo ban tawa pisa syu nang to kitieng ba yo ki pa ba kim nget chu ya ki kitieng ba yo ba kim la ban sensyar ya ki kin sensyar ya ketedong jong no habaya la dia da katok ka syukur sudah da ka jeler kalam ler sudah nak tarau pi ki pa ba baro am ki kon buru nyutem sengap bahaya ke jingkran yung badang do trong rada kiredi kata ki bastar kiredi hakanong no lampung am badang do trong unmi kumbri besisa sto wajudo jingkran men ngayat da kalenti jong ka jingsai ngaklemyat da kalenti jong jing dum sto nang takadaw ka jingyap bad badang do trong di sipara da tip ha phi ki basanya bat ki ba jukersan bahaya ngam nganong ipi ngakran jing sisa om judan ubrio bakhash pertei klem ka jingyam ubrio bakhash pertei ukhar kat ka jingyam ya u bor bakhala khalang khoj a probayap ru ulai lang khoj tos ngotho bhai karan jonga ubrio bar ka jingyam ka de jing im jong ubrio bat ka jing im jong ubrio ka de jingyam nak takadaw di muskotho wat chai lam bakla hano ngang ngadi nong pensai ngadir ujung sedang ngadi ujung kot anong ipi syania ya ka ka bangang awan kamde ke jingla ka junga ka de jingla jung play trekara tunget ya kata kumba ka donor ka mesim junga am kalong kumta kamot ngatip bar nganget bar ngachani askam how play ukpa bah beneng ngakren ru ka jing sisa ngam jure jiru hang no men mit kila ban ong bit bangal abu aj men step kinong bangal abu aj men singi bal abu aj pidai kendo markhmat sa sma ka sentur junga tangatahi sto Titang kini kenten kublai siboni fibro kami so komen.